Hakawe ka jingja ka balaja hne ka mit Shiteng Synia ki Runar kilawan ban Khubor ya ka Iing sa aja ka kong Theresa Dkhar bat uba al beral thongni ka badan hapo ka Shillong Saint Duli 1 ha West Khasi Hills district. Kate ka Iing ka basha Khubor ka deru ka Iing juga para try jong MLA ka motion road ba Methodist Dkhar bat la ongru ba ki Runar kilawan da ka we ka kali Grand Vitara ka badan your registration number ML10D 0254 hakaba kila Iing bat Kawang da ki mau harangkat ki bilor bala suba tiar pendethe ya ketika Iing shu la ongru ba ketika jinja kam Samla dan kanu ke jing mensau ki brio ki badan hapo ketika Iing kentup ki khalung bat nakaliang ki try ka kong Theresa Dkhar bat uba alberal thongni kila ujor da ka FIR hapo riang do police station Katelong Khubor kaya thu ru ba kham hadin la yo jing tep ba utrai jong ketika kali bala suba shong ki Runar kade bala long try do bala tep kerteng kum us kem borlin hujan bat la yo jing tep ru uwe Runar ba suba don keti ha ketika kam u bala tep kerteng kum u first bon shine palyar ula sha kem no ha ki pulit bat ka jing toket halor ketika jingja kadang ya chakman